Ready? Haleluya. Haleluya. Ai nguh ïa U Blei. Blei pynïoh ïa ngi kane ka por kaba kordor kumne kaba ngi long. Amen. Sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi lang baroh ki para bangeit kiba don mynta ha kane ka jaka, naduh ki longkmie, ki longkpa, ki samla bad kine ki hep ki barit jong ngi lang baroh khoit, ngi da pdiang ïa phi sha ka ktien ka jong U Blei. Bad ruh kumjuh ïa kine ki paralok ki jong ngi kiban sa peit ïa kane ka ktien ka jong U Trai ha kano kano ka jaka. Ngi pdiang ïa phi ba ngi da ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi ruh kumjuh kumba u la kyrkhu ïa ngi. Amen. Ha kane ka por mynta ngin ïa leit sha ka ktien ka jong U Trai. Nga kwah ban ai ïa phi kane ka ktien ka jong U Blei ba nga ngeit kan long ka jingkyrkhu, ka jingmyntoi kaba khraw eh ïa ka jingim jong ngi kum ki khun ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban kren mynta ha kane ka por ka long kumne. Ka jingduwai kaba kumno phi duwai shi lynter. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban pyni mynta ha kane ka step ba nga da ngeit kane ka ktien jong U Trai kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ngi. Ka jingduwai kaba kumno ngi ju duwai shi lynter ka jingim ka jong ngi. Kata ka dei ka title jong kane ka khubor kaba nga kwah ban buh mynta ba ngin ïoh ban kren. Bad ba nga ngeit kane ka ktien jong U Trai kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi. Ynda phi la dep thoh ïa kane ka kyrteng, nga kwah phin peit shane ba ngan pyni ïa phi ïa kane ka rukom jingduwai kaba dei bad kaba pdiang hun ha khmat ka jong U Blei. Phi tip ki rukom ban duwai la jin da phew. Nga la ju kren na ka por sha ka por, na ka por sha ka por shaphang kumno ba ngi dei ban duwai. Namar balei ïa u ba nga kwah ban hikai shaphang ka jingduwai? Namar ba ka jingduwai ka dei ka jingïadei kaba bad U Blei. Te lada ngi bakla ban address ban duwai, ka khlem poi ka jingduwai ha khmat jong U Blei. Te ka daw ngi hap ban duwai ïa kaei kaba U Blei u kwah. Haleluya. Haba phi apply kam, haba phi leh ïa kano kano, ngan ong ïa phi, phi hap ban tip ïa kaei kaba kito ki trai ki kwah. Lada phim lah, phim dei ïa ka jingkwah jong ki, phin ym ïoh ïa kata ka kam ruh. Amen. Phi hap ban pyndap thikna ïa ki form kumto kumto, buh hangto ïa ka dur, phi lah ban leh ma dei ma ta, ngan ong ïa phi, katba phi mon ma phi, ngan ong ïa phi, un ym pdiang. Te ngi hap ban leh beit kumba ngi la ïoh ïa ka form. Te kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei kiba ngeit ruh, ngi dei ban sngewthuh ka rukom duwai jong kiba ngeit, ngi dei ban sngewthuh katkum ka mon ka jong U Blei. Bad nga da ngeit skhem kane ka ktien jong U Trai mynta ka step kan ai jingkyrkhu kaba khraw ïa ngi. Haleluya. Haleluya. Kane ka ktien ka jong U Trai. Bun bah bun san ki briew ki dang bakla bha ha ka rukom duwai. Teng teng nga ïohsngew haba duwai, ym dei ba nga bishar, nga ju ïohsngew ka rukom duwai, ka rukom pan na U Blei, ka rukom wan na khmat ka jong U Blei, ka khlem da dei satia katkum ka jingkwah ka jong U Blei. Phi tip ba ïeit jong U Blei, kumba nga ju ong ïa kine ki para jong ngi, kong Dengrit jong ngi, ba hep kyrpang, ba nga ju ong ïa ki, to pynïoh ita i jingmut iba nga don ma nga te, na phi ïoh hangta nga hun jai, nga ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Namar teng teng pat kot lano ni, shu dait lut lano kin poi, lano kin kot. Ring ai nguh ïa U Trai, la nang kot. Haleluya. Haleluya. Ta ka daw nga ong phi, katno tam U Blei jong ngi te u kwah ïa ngi. Amen. Ba ngin poi ha kano ka jingkwah ka jong U Blei. Ngan ong ïa phi, da phin poi ha kano ka jingkwah ka jong U Blei, kan tuid kum ka wah. Haleluya. Amen. Kan sa tuid kum ka wah. To ngin long excited ban shah shkor ïa ka ktien ka jong U Trai, nga ïohi lut ïa phi. Te wat nym sngew ei lada nga ïohi ïa phi ba phi leh kyrngoh ngoh, ngan pynïeng na kane ka jaka. Namar nga kwah ba phin ym miss kawei ruh ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Kumba nga ju ong ïa phi na ka por sha ka por, ki khun ka jong U Blei, to ngi long excited ban shah shkor ïa ka ktien jong U Blei. Ka long kaba jah burom ruh lada ki khun, lada u briew haba u bam ja u ïohthiah. Dei ne em? Wat tang u khunlung ruh, nga kynmaw i pa jong ngi sympat ïa uta u bah nah, bah nah jong ngi u la khlad ita. Bam ja, ai slap da ngi la isynei, ai slap bam ja ïoh, thiah, bam shuwa ka ja. Haleluya. Ha kaba bam ja ngi hap ban da long fresh, bam bha khnang ba kan dei. Te don, ngan ong ïa phi, haba shah shkor ktien jong U Blei ruh ïohthiah, te kumno kein ba ïeit jong U Blei? U Blei u shem sngewbha ïa ngi, un ym shem sngewbha ïa ngi. Ta ka daw nga kwah ban ong ïa phi, ngin dei ban long excited. Haleluya. Ka jingbane kam dei ka jaka thiah. Ka dei ka jaka ïaroh ïa U Blei. Amen. Haleluya. Oh, haleluya. Ong uwei u shakri jong U Trai, ha ïing mane ym dei ban shna ïa ki shuki shaniah. Namar ba bun kumto ngi wad beit kyndong mo. Ym lei lei ma phi te dei rangbah, ym lei lei. Ngam dei ba nga kynnoh ïa phi, long ba ngan shu ïathuh te. Wat beit kyndong jaka ban ïoh shaniah, ong phi kam dei ban long kumta. Haleluya. Nga kynmaw duh ong da uwei u shakri jong U Trai u saw nonghikai ïa ngi te u ong beit, ym dei ban shna ki shuki shaniah. Kam dei ban long kumto. Ngi hap ban shong beit ban long beit kumne kein. Ngi hap ban shong beit shaniah hi ïa lade hi. Amen. Haleluya. Lym kumta de, oh, shano phi kam long mo ban thiah ïing mane to. Ngin leit mynta ïa ka ktien ka jong U Trai. Bun bah bun san ki briew ki dang bakla ka rukom duwai, ka rukom wan na khmat jong U Blei, ka rukom kyrpad, ka rukom pan. Ma nga kwah ban pyni mynta ïa kata ka rukom duwai kaba dei bad kaba U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi. Ba ïeit jong U Blei kam dei kaba ngi leh katba ngi mon ma ngi ha kaba ngi pan na U Blei. Amen. Nga sngewthuh ïa lade. Ha kaba nga duwai jaituh nga sngew lehraiñ. Dei? Sngew lehraiñ, sngew kheiñ tad, kheiñ poh dor ïa U Blei. Ngan ong ïa phi, kiba ngeit ki khun jong U Blei, ha kaba ngi wan na khmat jong U Blei, to tip ba U Blei um dei u briew. Haleluya. U Blei um dei u briew. Ka Baibl ka ong na ka kitab Jingkheiñ ka lynnong kaba 23, dkhot kaba 19. Ka la ïathuh shai hangto, Blei um dei u briew. Blei u dei U Blei bymjukut. Te kaba ngi wan na khmat jong U Blei, wat nym ong ba U Blei u dei u briew kum ma nga ma phi. Ngi da tip skhem ba U Blei u dei U Blei uba thaw ïa nga bad ïa phi. Amen. Te ngi donkam ban sngewthuh ka rukom duwai kaba ngi dei ban wan ha khmat ka jong U Blei ïa kaba dei eh. Amen. Ba ngin kheiñ ba U Blei, ngi ñiew ba U Blei u dei U Blei uba khraw. Bad ngi don kata ka jingsngew, ngan ong kumno, kata ka jingsngew sheptieng ha kaba ngi wan ha U Blei. Ym dei ba sheptieng ba phet noh. Hynrei ka don kata ka jingsngew tieng burom ha kaba ngi wan ha khmat ka jong U Blei. Phi i ki briew ha ka Baibl. Shu kynmaw khyndiat tok. Moses, haba U Blei u kren, u da sngew trim, u da sngew khynñiuh. Amen. Bad haba u ïeng ha ka presence ka jong U Blei. Namar balei? U Blei u dei U Blei ba khraw, U Blei ba don bor. Phi i ba bun bah ki rukom duwai kiba bakla. Nga la pyni ïa phi kawei ka video ka la long jingkyrkhu ba khraw bha. Phi la ïohi, nga ngeit te ba la phah video ïa Bah Hep, ïa Dengrit, ïa Mem Mem. Amen. Ka rukom duwai kaba bakla. Ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw. Teng teng ka jingduwai jong ngi kaba ngi duwai kumto, ka dei namar ba ngi kheiñ tad dor ïa U Blei, ngi kheiñ sting. Phi ju ïohi haba duwai teng teng dem blup kumne, buh ka Baibl hangto, sa pule Baibl. Kato ka dei ne em? Kato ka dei ka jingduwai kaba bakla, ka rukom pule Baibl kaba bakla. Kane ka ktien jong U Blei ka dei ka ktien kaba kyntang bad kaba don burom. Amen. Ñiewkor ïa ka ktien jong U Blei. Haleluya. Ong uwei u briew jong U Blei, shim ïa ka ktien jong U Blei da ka jingsngew khynñiuh, da ka jingtieng burom. Ktien jong U Blei ka long kaba kyntang. Ka dei ka ktien jong U Trai. Haleluya. Phin ym kheiñ tad dor ïa ka. Phim dei ban dem blup hangno hangno jaka sa pule ka ktien jong U Blei. Kam dei kumta. Amen. Haba pule ka Baibl, dem khohsiew, shong bha, shong beit, pule puson ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad ba U Blei un kren ïa phi. Haleluya. Lym kumta ngi pule ka Baibl tang ba ngi khlem ñiewkor, U Blei u khlem kren ïa phi. Phi khlem sngewthuh ruh. Amen. Nangta ban pule Baibl, ban thiah lyndang, pule plit ïa ka Baibl, nga ong phi, ka long kaba bakla haduh katta katta. Don ruh ki briew, da la por tlang lei, nga leit poi ha kawei ka jaka, ha kawei ka ïing. Nga ong, "Ei, don mano?" "Ah, ïa don hi." Te iwei mar syn poi nga la thiah te i duwai hi poh ïing thiah tap khop khop lei. Oh, du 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 du. Oh, du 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 du. Ei. Hapoh na ba duwai. Sngewbha U Blei jong ngi U Blei ba tad dor. Ka jingduwai kam dei ban long kumto. Khie joit na ka jingthiah, duwai. Haleluya. Haleluya. Khie joit na ka jingthiah, shong duwai. Wad ïa ka khmat jong U Blei. Amen. Pynmlien ïa lade. Ngan ym ong ïa phi ba haba phi shong ban duwai ka lor jingthiah ka bakla, em, kam bakla hynrei shong bha. Haleluya. Nga ruh nga shong ha lor jingthiah hi. Amen. Tangba nga hap ban shong, ngam ju mlien ruh ban dem kumne ban pule Baibl. Ngam ju mlien ri pat de mo ban dem leh kumne. To nga sngew tad dor bha ïa U Blei. Haleluya. Nga da burom ïa ka presence ka jong U Blei. Amen. Ngin shong bha. Bad phi shong bha, phi pule, nga ong phi, ngi sngew ba U Blei u respect ïa ngi ruh. Amen. U Blei ruh respect ïa ngi. Kane kaei kaba nga la dep kren, ka jingmut jong nga ngam kwah ba ngan kren ïa kata mynta da kawei. Haleluya. To. Khnang ïa phi ba ïeit jong U Blei, dang don bun kiba bun bah kibym pat sngewthuh ka rukom duwai. Ngi la kyrpad, ngi la duwai, te ngi khlem la ïoh diang, namar ba ngi duwai bym dei, kam dei katkum ka mon ka jong U Blei. Ka jingduwai jong ngi ka dei ban long katkum ka jingkwah ka jong U Blei, ong ïaroh ïa U Trai. Ka point kaba nyngkong, kumno ngin wan ha khmat jong U Blei, kumno ngin duwai. Wan ha khmat jong U Blei da ka jingtieng burom ïa U Blei. Haleluya. Ka jingtieng burom ïa U Blei, ñiewkor ïa U Blei. Ka rukom wan ha kaba ngi duwai, ha kaba ngi pule ka ktien jong U Blei, ngi donkam ban tip bha ïa kane, lada phim tip ïa kane nga ong phi, ngi la kyrpad shibun hynrei ngi khlem la ïoh ei ei. Namar balei? Ka rukom wan jong ngi ha khmat jong U Blei, ngi la pynryngkat ïa lade bad U Blei. U Blei un ym don jaka. Ngi ngeit ba ngi kyrmen ba ngi da wan ha khmat jong U Blei da ka burom ba ngi burom ïa U Blei, ngi tieng burom ïa U Blei, ba U Blei u lah ban leh ei ei. Haleluya. Wat ma nga ruh nga ju ong, ki briew ki wan ha ka jingduwai ki rangbah kiba don burom. Oh, kiba don burom. Ynda ki rung ha kane ka jaka, shuwa ban rung ha kane ka kam ki leh, "Pastor, sngewtynnat ïa sha mat phi." I ba kim lait kren re. Balei? Ki sheptieng ba dei u briew jong U Blei. Oh, ki briew kiba khraw, kiba don burom. Ki pyndem, ki rung, ki shong khop, ki da shong roh, ki da shong bha. Nangta ki da kren, sngewtynnat ban ïashem, ban ïakynduh bad phi. Bad nga kyrpad ïa phi, sngewbha duwai. Lada ki briew, para briew ruh, ngi dang don ïa kata ka akor sngewbha. Katno tam ma nga ma phi ba ngi wan ha khmat jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Amen. Haba ngi wan ha khmat ka jong U Blei, wan da kaba pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei, da kaba burom ïa U Blei, ha kaba ngi wan ban mane ïa U Trai. Ta ka dang ong phi ba ïeit jong U Blei, haba phi rwai ïaroh ruh ym dei ba ngin leh jaituh. Ha kaba mane ïaroh ïa U Blei, leh bha. Haleluya. Ngin leh bha. Namar balei? Ka jingkñia jong ngi hangne ka leit sha U Blei. Peit shane khyndiat. Ngan pyni ïa phi shai kdar. Lada kine ki lyngdoh jong ka Old Testament, haba ki kñia ïa kano kano ka jingkñia, lada kim leh bha, kin ïap hajuh. Amen. Haba ki wan ha ka duwan ka jong U Blei, ha ki jingkñia, haba ot ïa u masi kin ym lah ban ot katba tuk bata pom la ka pom shatu. Ki da thew ïa kaba dei ban pom, U Blei u la da buh, me hap ban pom kumta, ot kumta, ta beit thik pa thik kumba la adong da ka Baibl. Nta ïa ka dei ka snam, ïa ka dei ka soh la shkor ha ki kti, ha ki kjat kmie kumta ter. Ngi hap ban leh janai, ngim dei re, shu leh leh ka leh. Ngan leh kumtu U Blei u bitar. Amen. Haleluya. Te haba ngi tip ba ka Baibl ka kren ïa ngi kumta, haba ngi wan na khmat jong U Blei, ha ki jingmane, ha ki jingduwai ka jong ngi, ngi dei ban pynrit ïa lade ha khmat ka jong U Blei. Amen. Pynrit ïa lade ha khmat ka jong U Blei. Bad haba ngi pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei, ka Baibl ka ong ba U Blei un pynkhraw ïa ngi. Ong ïaroh ïa U Trai. U Blei un pynkhraw ïa ngi, namar balei? Ngi pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. Ngi tieng burom ïa U Blei. U Blei ba khraw, U Blei ba don bor. Don bun ki briew kiba ngi, don kawei ka por ka ong, "Pastor, ïathuh ki briew na phi ïohi beit ne. La kwah wan la kano sien ko pastor ha ka jingduwai, ha jingïaseng Bible study jingpynta, ngi sheptieng namar ki ong ki briew na da leit hangto te ïohi beit to pastor." Ïohi ka pop te. Hana da leit to de ïohi beit. Ani i phone ne. La kano sien la mut leit ruh. Nut te. Namar balei? Da tip ba ïohi de sngewlehraiñ. Te nga ong ïa i kong, phi mut ïeh noh ri haduh lano kong? Sa tip. Kwah eh hynrei sheptieng. Nga ong pleng ha kaba ngi wan ha khmat jong U Blei ngi donkam ban sngewthuh shisha. Amen. Phi shu wan rahu rahe nga ong phi kut. Phin ym ïoh diang ei ei na khmat jong U Blei. Amen. Haleluya. Ki rahu rahe ngi donkam ïa ka jingngeit. Amen. Haleluya. Wan ha khmat jong U Blei, ngi wan da kaba ngi pynrit, ngi burom ïa ka khmat jong U Blei. Ha kaba ngi burom ka dang U Blei u ïohi te ïa ka dohnud, ïa ka jingpynrit jong ngi ha khmat jong U Blei. Bad U Blei un pyndap ïa kaei kaba ngi donkam. Amen. Haleluya. Peit U Jisu u hikai kane ka jinghikai kaba khraw na ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 9. Ka kren ïa kine ki kyntien kiba U Jisu u hikai ïa ki synran ha kano ka por ba ki synran ki kwah ba U Jisu un hikai ïa ki kumno ba kin duwai. Ngan pule kane ka ktien jong U Trai kaba ong kumne. Namar kata phin duwai kumne: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long kaba khuid ka kyrteng ka jong me. Ong ïaroh ïa me Trai. Haleluya. U Jisu ruh u hikai te haba ngi wan ha khmat jong U Blei, ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kata ka dei ka honoring lane kata kaba ngi ñiewkor ïa U Blei. Amen. Lada U Jisu u hikai ki synran hap ban duwai kumta, te ngin ym lah ban duwai pathar. Ngi hap ban bud, ngi hap ban burom ha kaba ngi wan ha khmat ka jong U Blei. Amen. Ngi hap ban burom haba ngi wan ha khmat jong U Blei. U Jisu u hikai ïa kane ka jingduwai. Namar kata phin duwai kumne: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Kata ka dei ka address ha kaba ngi wan ha khmat jong U Blei. Babun, nga la ong ïa phi mynne, ngi kheiñ ïa U Blei ba u dei u briew. U Blei um dei u briew. U Blei u dei U Blei te. Amen. Te kaba ngi wan ha khmat jong U Blei ngi hap ban address ha ka rukom kaba dei. Don ruh kiba kylli te haba ngi duwai, ngi duwai kyrteng jong U Kpa ne, ngi duwai kyrteng jong U Khun ne jong U Mynsiem Bakhuid? Kata ruh ka dang bun te ym sngewthuh. Ngi duwai kumno? Haba don lai, ki ong don lai tylli ki blei. Uwei u blei ba kham heh, ta dei Blei Kpa, ba kham rit, ba kham poh, ba kham tlot, dei Blei Khun Jisu Khrist. Nangta Mynsiem Bakhuid dei tang lyer ki ong. Dei tang lyer. Te ngi haba ngi duwai ngi kyrpad ha ka kyrteng jong no? Nga ju ong, haba ngi duwai, phi lah ban duwai ha kano kano namar u dei u juh. Amen. U dei u juh. Haleluya. Blei u Kpa ruh u Blei hi, Khun ruh u Blei hi, Mynsiem Bakhuid ruh u Blei hi. Ki trei beit ban pynim ïa ki briew na ka pop. Haleluya. Amen. Te U Jisu u hikai kane ka jingduwai kaba haba ngi wan ha khmat jong U Blei, pynrit, burom, honor ïa U Blei. Ha kaba ngi leh kumta, haba ngi pynrit, U Blei un pynkhraw ïa ngi. Amen. Nga la ong ïa phi, phi kynmaw ne em ba U Jisu u la ai kane ka pharshi, u nongkhrong bad utu u Pharisi uba kheiñ ba stad ba biang ba hok ïa lade. Phi kynmaw u ong, A Blei, ngam long kum utai, kum kito, kito, kito. Nga uba shah jingïeit, nga uba ju duwai, nga uba ju leit jingïaseng. U da kheiñ stad, kheiñ ba heh beit ïa lade. Hynrei nga ong ïa phi, utai u nongkhrong haba u shong hangtai hadien, u da pynrit ïa lade. Amen. Haba u pynrit ïa lade, u ong, A Blei, A Blei, u da thap ïa ka shadem jong u, bad u da pynrit, bad u da phla ïa kane ka jingtlot ka jong u baroh khoit, bad U Blei u pynksan ïa u. Amen. Te ka jingduwai kaba nyngkong, kumno ngin duwai ïa ki jingduwai? Nga kwah ban ong phi, duwai ïa ki jingduwai kaba ngin pynrit, ngin burom ïa U Blei. Amen. Ha kaba ngi duwai, kynmaw ba ta ka dang ong phi ba ïeit jong U Blei, khnang ba ngin ïoh ïa kaei kaba ngi pan, kaba ngi donkam ha ka jingim, pynrit dem la ki khohsiew. Amen. Ngan dem la ki khohsiew ne. Teng teng ngi ïa rwai, ri ba dei rwai kumne, une u nongrwai ba shna ïa kane ka jingrwai u sngewthuh ba wan na khmat jong U Blei, dem la ki khohsiew. Amen. Ka ang lynñiar ha khmat jong U Blei. U Blei u ong, nga hangne. Haleluya. Amen. Kaba ar kaba ngan pyni ïa phi ki khun ka jong U Blei kane ka por, kaba mynta ba nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ha ka jingim ka jong phi. Peit, sngap bha. Haba phi duwai, duwai bha. Amen. Ong ba nga duwai bha. Ka Baibl ka ong kumne, phi da peit na ka Salm ka nambar kaba 81, ka dkhot kaba 10 ka ong, I am the Lord, I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt. Open wide your mouth and I will fill it. Hallelujah. Lada une u nongrwai, une u Asaph, ha ka por kaba u compose ïa ka jingrwai, u ong, nga dei U Blei uba wallam, ong ïa U Blei. Nga dei U Blei ba la wallam noh na ka ri Egypt. Namar kata haba rwai, haba duwai, u ong, ang bha ïa ka shyntur, te U Blei un pyndap. Haleluya. Haleluya. Ïathuh ïa nga katno ngut ba ïoh jingpynsleh da phi duwai. Katno ngut? Barabor kito kiba ïoh jingpynsleh ki dei ha ka por ba ki ang, ki pyllait luid ïa lade. Haleluya. Amen. Ki sngew ïa ka bor jong U Trai. Pyllait luid ïa lade, rah ki dei shad. Ïaroh ïa U Trai. Lynñiar ha khmat jong U Blei. Hala ha khmat jong U Blei. Ha kaba ngi leh kumta, nga ong ïa phi, U Blei un pyndap te ïa kata ha ka shyntur jong ngi. Amen. Haleluya. Nga kwah, ki khun jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi, haba ngi duwai, to ngin duwai bha. Ba bun ki jingduwai kiba ngi ju ïohsngew bad ngi ju ïohi, ba nga la kren shisien ha Riangdo ka Bible study. Bun ki jingduwai mynta kiba bun ki briew ki long ki shu ai miss call. Ai miss call ïa U Blei. Tang, tang, tang. Ki don ki briew kiba ju ai miss call, nga ai paralok ba ïeit. Wat ïa kiba phone khnang ruh, arsien lei sien ruh ym ïoh, te ba shu ai miss call, wat khmih lynti ba ngan pynphai. Haleluya. Haleluya. Sngewthuh ne em? Kiba phone ïa ngi da ki spah man ka sngi. Ki don ki dei kiba ai miss call khrang shi khrang, khrang shi khrang, nga shu ong haduh haduh. Paralok ba ïeit jong nga, U Blei u tip. Tang ïa kine kiba da phone shi thikna thikna haduh ban da kut kato ka call ruh, teng teng ym lap re ban ïoh shim. Te kite kiba ai miss call ne, sa leit khmih lynti mano. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi, ka jingduwai ngi donkam ban duwai bha, ym dei ban shu ai miss call ïa U Blei. Phi kynmaw nga ong ïa phi. Teng teng ka jingduwai, ki ju ong ka jingduwai thoh mluh. Mo, ka jingduwai thoh mluh, malu mala, malu mala. Ngin leit ïoh jingkyrkhu na ei ba ïeit jong U Blei, lada ngin shu duwai malu mala ka rukom duwai, ngi hap ban duwai bha. Haleluya. Duwai bha, ang bha ïa ka shyntur, kang bha Blei, pan bha, shong slem. Jisu u long rung ha ka kamra, khang khop, lynñiar, pan ha khmat jong U Blei, te U Blei un ai. Haleluya. Mutdur ba ïeit jong U Blei, ha kaba ngi wan ha khmat jong U Blei, ngin ym dei tang kumba ngi shu ai miss call ïa U Blei, ban tang shu leit paw, phi leit noh ba ïeit jong U Blei. Shong slem, phin ïoh jingpynsleh ruh shibun. Haleluya. Amen. Sngewthuh da ba ïeit ïa lade. Nga kren ïa kine baroh kaba nga mad ïa lade te. Haleluya. Amen. Katba nga nang slem ban shong ban duwai ban pule Baibl, kata ki jingpynpaw ki nang bun, kata U Blei u nang kren, kata nga nang skuiñ ka dohnud, kata ma nang khyndiat, kata nang tyrkhong. Haleluya. Pule ka Baibl ruh ym ïoh. Ym pat lap sngewthuh. Haba ngi duwai ngi hap ban duwai bha. Kumba nga la ong ïa phi teng teng, ngin ym dei ban shu pyndep rukom ka rukom duwai. Haleluya. Ban shu pyndep rukom kan ym long ba ïeit jong U Blei. Amen. Ban la tip ba duwai sdang leh kumto, duwai pynkyntang jingainguh leh kumto, duwai kyrkhu pynwai ha ka kyrteng jong U Blei Kpa Khun. Amen. Em, da duwai bha. Haleluya. Amen. Ngan ong ma phi, U Blei un ym kyllut. U Blei u kwah ïa ka dohnud te. Haleluya. Kumno ngi duwai? Ym dei ban shu ïa copy ruh. Duwai ïa kaei ba ka dohnud ka kren. Haleluya. Duwai bha, teng teng ba la ong ïa phi, ki don ki jingduwai thoh mluh, ki jingduwai jaituh. Teng teng sngew lehraiñ ruh ma. Wat sngew ei lada don na pdeng jong phi, nga kwah ngin ïa kylla lada ngi don kumta. Nga kwah haba ngi wan ha khmat jong U Blei, to ngin da wan da ka dohnud jong ka jingpynrit ha khmat jong U Blei. Amen. To ngi wan da ka dohnud kaba shisha ha khmat ka jong U Blei. Ngi donkam ba ngin duwai bha. Ngin ym dei ban duwai thoh mluh ha khmat jong U Blei mo. Phi sngewthuh duwai thoh mluh? Phi lah ban bam mluh shikham. Ïa. Tok. Wat da jiew kano kano ruh shu ai beit tok. Ih, ka la don jingmad kaba khraw te. Amen. Ri ngan ong ïa phi ka jingduwai ngi hap ban da duwai bha. Don teng teng ba duwai. Phah duwai. Nga kren mynta ngi sngewthuh shuwa ïa kane kawei ba ïeit jong U Blei baroh khoit kiba don mynta bad ïa phi ruh kiba peit paralok. Ngam dei ba nga pynrem ïano ïano hynrei kum u shakri jong U Trai ngan pyni ïa ka jingshisha ka rukom duwai. Amen. Lada U Jisu ong ka Baibl shimit shimit u sah ha lum bad u duwai. Hynrei ngi lehse mo ka jingduwai tang 15, 20 minit khlem da shong. Duwai la mynno, pule Baibl la mynno, nga ju samong ïa kane. Duwai mynno, pule Baibl mynno, lada trei la khrum khrum khram khram. Au. Haleluya. Teng teng ba duwai dih sha. Ko kpa jong ngi amen. Te ong ko kpa jong ngi khu kyrkhu jingbam ruh la slem eh. Ko kpa jong ngi khu jingbam amen. Ngan ong ïa phi katu ka dei ka jingduwai miss call. U leh ong, he? Num tu ong num tu. Um lap ïohsngew ruh ïa katu ka rukom duwai. Ym dei pat ban duwai haduh ba dait thah ka sha ruh. Don ba dei ba duwai sa haduh ban da dait thah ka sha ruh. Katu ruh ka jingduwai ba la bang palat. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei. Ka rukom duwai kaba dei ha khmat jong U Blei. Ngin da kren ïa kaba dei ba ngin kren. Haleluya. Nga la kren ha Riangdo, ki ba leit sha Riangdo ki la sngewthuh, ki la ïohsngew ïa kane. Amen. Ym dei ban duwai tang dep haba duwai. Da shong bha, pynleit jingmut haba phi ïakren bad U Blei te. Phi khlem kren bad no bad no. Ngan ong ïa phi, phi da kren tang dep, wat ïa kiba ha ïing ba sem jong phi ruh ki kylli, phi ong kumno? Dei ne em? Te haba ngi wan ha khmat jong U Blei, ngin da kren bha, ngin da ïathuh bha ïa kata. Nga donkam ïa kata, kata, kata. U Blei u tip. Ngan ym kren eh kata ka jingnang buh ktien mo. Ngan ai ong re ïa kata ka jingnang buh ktien, don kito kiba ani kum ma da tah te sbiak, sbiak, sbiak. Kato dei ka dei ka jingai jong U Blei mo. Hynrei lada ngim nang ma kane ruh ban long kumta ban buh ktien ban pynwandur ïa ka rukom duwai ruh. Hynrei shu ong Trai kyrkhu ïa kane ka, pynkhuid ïa kane ka bam, khnang kham ha shibun ba ong pynkhuid ïa kane ka bam. Amen. Namar ka jingkyrkhu ngi la ïoh jingkyrkhu ngi sa ïoh bam ruh. Amen. Trai pynkhuid ïa kane ka bam, ngi sngewnguh ba me ai kane ka bam, ngi pynkhuid ïa kane ka bam ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Ne ba Trai kyrkhu bam. Amen. Ani mo. Teng teng ngi la sngew tad dor bha te. Haba ngi wan ha khmat jong U Blei ngin da mention bha. Haleluya. Ko ki khun jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi ngin ym dei ban leh kumta ha kaba ngi duwai. Ngi dei ban da duwai bha ha khmat ka jong U Blei. Amen. Namar ngan ong ïa phi kiba bun kiba ju leh kumne. Ki ju ong eh ngi kiba la born again, kiba la kha pat ki briew jong ka jingngeit, ym donkam re ban da kyrpad jrong ruh. Blei u la ïohsngew ngi la dei paralok jong U Blei. Ngan ong phi em. Phi kynmaw nga la ong ïa phi shisien. U nongïalam uba jaituh ban duwai, u hikai ruh ïa ki bangeit bym dei ban bun ktien haba duwai. Shim na ka Baibl hi. Ong kumno? Peit U Jisu hikai kumne. Mathaios ka lynnong kaba katno ong? Lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 7. Haba me duwai, wat nym bun ktien. Nga kwah pynshai bha namar khamtam ha kine ki sngi jong ngi kiba ngi im. Kiba bun bah ki briew kiba wan mih ha jaka jingduwai, ha ka jaka center jong ngi mynta, kiba la shah ïalam bakla. Namar balei? Ba ki bang palat ban sngap pathar, katba ba la dei ba la ïalap ktien Blei la shu sngap beit. Haduh ba ki shah lute. Bun kiba ju wan ban pan jingmut ïa kaei kaba ki la sngewthuh bakla. Kane ka kyntien kaba U Jisu ong, haba me duwai wat nym bun ktien. Ka khlem kren satia ba ym dei ban donkam re ban duwai jrong, ka khlem kren, ym bun ktien. Amen. Ban shu ong na, ban shu duwai lyngkot ïa ka jingduwai, kam kren kumta. U Jisu lei haba u rung ha ka jingduwai, shimit shimit u sah shalom bad u duwai, u ïakren bad U Blei. Te nai ong kumno kumta? Ym dei shuh tang bun ktien, bun miet, bun kynta. Haleluya. Haleluya. Ba ïeit jong U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun Blei, ha kaba ngi duwai, ngi hap ban duwai bha, ngi hap ban kyrpad bha ha khmat ka jong U Blei ïa ka jingduwai ka jong ngi. Nga sngewthuh te ba ïeit jong U Blei ïa lade, teng teng kumto nga la dep duwai. Ha ka miet kaba nga duwai, nga shong duwai, kumto nga duwai, nga duwai, nga duwai, nga duwai. Ki don sa ki jingduwai ba nga pynbna nga hap ban ïeng nangto. Nga ïaid sawdong nga pynbna. Oh, nga duwai shane shatai, nga duwai shane shatai, nga duwai. Katba nang duwai nang sngewbang, katba nang duwai nang sngewbang, nang pynbna, nang pynbna, nang sngewbang. Haleluya. Teng teng haba shong ïa ka miet la duwai kumne, sngew kaba lah biang, phin ïeng biang mynta to, pynbna katno ka jingnang thiang shuh shuh. Haleluya. Amen. Ko ba ïeit jong U Blei, ki bangeit kiba la kylla ba mut ba la shakri U Trai, ka jingduwai lei kam kut. Amen. Ym dei shuh ban duwai tang ïa lade. Duwai na bynta kiwei. Dei kumba ngi ju ong ïa ki para, thoh da ka list. Duwai ïa kito, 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 nga ong phi ka jingduwai ka bun eh. ïohi ki news, ïohi ki khubor kiba pher, duwai, ym kut ka jingïathuhkhana. Amen. Kiba ngeit, te phin ong kumno ban sngewthuh bakla ïa ka ktien, ym dei ban bun ktien. Ban shu bun ktien ïa ka bym dei ka bym tei, kan ong ïa phi kam U Blei un ym pdiang, hynrei ka jingduwai hangne U Jisu. Haleluya. U kren ïa ka jingduwai ba ngi hap ban duwai. Peit ki ong ba U Jisu u hikai tang kumto, ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Ka la ong ïa phi don wi te paralok jong ngi la rangbah bha. Leit program ba kyrkhu pynmai ruh sdang beit, ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long kaba khuid ka kyrteng jong me, duwai bam ja shuwa kumto jingduwai. Hikai U Jisu khadduh long amen. La rangbah bha la bud leit ïalap. Ba ïa bthah ba i pa mynshuwa na. Te ym dei ban duwai bun ktien, hap duwai beit tang ïa katu. Pha pule duwai ruh hana. Duwai beit ïa katu ka jingduwai. Pha duwai ïa katu, duwai bam ja ruh ïa katu hi. Pha duwai nongpang ruh duwai beit ïa katu hi. Ka dei ne em? Katkum ka subject. U Jisu u shu ïathuh ïa katu kumba ka kyntien lamphrang. Amen. Ha kaba ngi wan na khmat ka jong U Blei. Peit ba ïeit jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi kane ka por ka jingduwai. Ngi dei ban duwai bha ha kaba ngi duwai. Amen. Ha U Jisu lei peit u ong rung sha ka kamra khang khop hangto. Da duwai bha shong hangto. Duwai ïakren bad U Blei. Katba phi nang shong ban ïakren bad U Blei, ka nang tei. Mo, tu inner man nga la ong ïa phi ha ka taïew kaba la dep. Amen. Tu briew ba shapoh u tei, u sngaid, u plung. Phi i ne em ithuh teng teng leng mo ka jinglong briew. Teng teng lada ngi tlot ka jingduwai em, ngi swai lut bad doh, bad met, bad mynsiem, ngi tlot, ngi swai ka daw. Namar balei? Ngi duna ïa ka jingai bam ïa uta u briew ba shapoh. Katba ngi nang duwai. Haba ïaid haba ïeng ruh duwai. Haleluya. Ki briew jong U Blei kiba la ïoh jingduwai thylliej. Ñiah kali ruh, uru shara bu khara bara bara baba. Haleluya. Thied jingthied ruh ha dohnud. Haleluya. Don na kano kano ka jaka ruh duwai ki thylliej. Tei ka mynsiem. Amen. Duwai ki anandang kita ki thylliej. Duwai ki ktien kiba ngim da tip ruh. Kren ha u mynsiem jong U Blei. Haleluya. Ha kano kano ka jaka ba phi don kren. Ma nga nga ju leh kumta, ka don ka por ba ngi leh pyrkhat ïa kane, kane, katai. Oh, mynmiet kumto. Ym ïohthiah shuh, la cross ïa ka 12 shi baje, ym tip, ym ïohthiah shuh. Nga ong Mynsiem Bakhuid, nga thiah noh mynta ha kyrteng U Jisu, close noh kato, kato namar ka long beit kum ba pli. Aïu. Ka jingmut jong u briew te. Dei? Teng teng long kaba pli kine ki khang ïit. Tu ruh la pli, tu ruh la pli, tu ruh la pli, jingkhang heh ruh la pli. Dei ne em, da ïoh kum pyrkhat dei, dei ne em? Te mut da phi la pli jingkhang kumto em, ym ïohthiah shuh. Dei? Jingpyrkhat la leit shiphang hangto, shiphang hangto, shiphang hangto. Dei? Te nga ju ong ïa kane ka jingduwai, ha nga marwei nga ju leh ïa kane. Mynsiem Bakhuid, nga la dei ïa nga ba ngan thiah noh, ngan khang noh, nga sngew kumba nga da close khlok, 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 khlok. Te jingmut la mut leit biang, tu, thiah noh. La mut leit biang, tu, thiah noh. Shiphang hangto hi la da ïohthiah noh. Haleluya. Haleluya. Kane ka dei ka buit kaba rieh kaba u Mynsiem U Blei u ai. Amen. Mynshuwa de ni skul ling a su pisa lam ïohthiah. Ka dang ong pleng. Ngi hap ban khang ïa kine ki jingkhang jong ki jingmut. Amen. Duwai, haba phi la duwai nga ong phi khang noh ïa kito. Thiah suk jai jai. Amen. Oh, kren noh ha u Mynsiem Bakhuid, uri shala baba yere di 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 di, ka dei ka bit trai nga thiah noh, kren ki mynsiem te. Kren ki mynsiem jong U Blei. Oh, pynbun kam noh bad mynsiem jong U Blei kumto. Ym lap kup ka dei ka jingduwai la ïohthiah. Kyndit sa lashai, mynnin miet nga khlem pat amen lada ïohthiah noh. Haleluya. Haleluya. Dei na kane ka daw ba ïeit jong U Blei nga kwah ban ong ïa phi. Duwai, ka jingduwai. Ngi hap ban duwai bha, ngin ym dei ban shu ai miss call. Ka rukom duwai. Mo? Kren malu mala, malu mala, malu em dei nam tu. Duwai bha, ang bha ïa ka shyntur, te U Blei un pyndap. Kaba lai, kaba ngan pyni ïa phi, ka jingduwai kaba U Blei u shem sngewbha ïa ka jingim ka jong ngi ka dei kane. Duwai da ka jingpynleit jingmut ha uta uba phi ïakren bad ba phi kyrpad. Ka point kaba lai, kumno phin duwai ïa ka jingduwai kaba U Blei u ïohsngew. Pynleit jingmut. Ba lai, pynleit jingmut. Oh, haleluya. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai. To, ynda phi la dep. Peit shane ngan pyni ïa phi kane ka ktien ka jong U Trai ba ïeit jong U Blei. Kwah ban pyni ïa phi kane ka ktien jong U Trai, me ngeit kan long ka jingmyntoi, ka jingkyrkhu kaba khraw. Haba phi duwai, pynleit jingmut. Amen. Peit shane ba ïeit jong U Blei, phi kham shai. Bun sien bun wat ngi ju ïohi ïa ka rukom duwai, ïa ka rukom mane ïa U Blei. Haba ngi duwai bad shahshkor ruh pynleit jingmut. Amen. Haba shahshkor ka ktien jong U Blei ruh pynleit jingmut, haba duwai ruh pynleit jingmut. Ngi ju ïohi te ba ïeit jong U Blei ïa kane. Teng teng ha kaba ngi duwai, teng teng ka khlieh, ka kti nang dei ka khlieh, Trai Jisu, ainguh me pynsleh ïa nga Jisu, pynsleh ïa nga Jisu, tang pynbeit sopti. Trai Jisu, pynsleh ïa nga, ktien ïa nga, da ter, ka dei ne em? Ka dei ne em? Haleluya. Nga kwah ban ong phi ba ïeit jong U Blei, free and frank, ka rukom duwai kaba bakla katu. Haba phi wan ha khmat jong U Blei, pynleit jingmut. Amen. Pynleit jingmut, focus. Pynleit jingmut ïa kaei kaba phi pan mynta. Pynleit jingmut ba Trai phi donkam jingpynsleh, ong, Trai nga donkam jingpynsleh, nga donkam jingpynsleh, nga donkam jingpynsleh. Ong uwei u briew jong U Blei u donkam jingpynsleh, u kren 1000 sien. Tang ïa kajuh ka ktien. Trai nga donkam jingpynsleh, Trai nga donkam jingpynsleh, Trai nga donkam jingpynsleh. 1000 sien kren ïa kajuh ka ktien, dap 1000, u challenge te stu. Ong namar ba nga thrang eh ka dohnud ïa ka jingpynsleh. 1000 sien u kren. Bad ha kata ka 1000 sien, hangta u thylliej jong u la rben tur. Haleluya. Phi ju ïohsngew noh ha ka por ba phi hala eh, haba rwai, haba duwai, ha katu ka khyllipmat phi sngew u thylliej jong phi u rben, dei ne em? Amen. U ong, ynda la dap, ym pat da sngewthuh than ïa kiti ki 988, 95, 95, ym sngewthuh. Ynda la poi ha ki 999, u ong nga sngew ka long pher, kane ka long sngew long rben bha. Mar ba ong, Trai nga donkam jingpynsleh. 1000 hangta la sngew mum ki shyntur. Hangto hi u ïoh jingpynsleh. Haleluya. Haleluya. Amen. Ko ba ïeit jong U Blei, ka jingduwai ngi hap ban focus. Amen. Pynleit jingmut ïa kaei kaba phi duwai. Namar peit shane, phi kren ïa U Blei uba phi khlem ïohi, dei ne em? Phi duwai. Phi don ha ïing, phi don ha kano jaka, phi duwai, phi kren ïa uba phi khlem ïohi. Te lada phi tip ba phi kren ïa uba khlem ïohi, la u respond ne em, lada u ïohi ne em ïa ka jingduwai jong phi, lada phi da duwai da kaba phi pynleit jingmut, phin ym ïoh diang lano lano ruh. Bad kyrpang ai nga katu katu, nga ïohi u react kumno, ai ne u ai re, nga ïohi. Amen. Ba nga ïakren ïa uba nga ïohi. Hynrei mynta nga kren ïa uba ngam ïohi. Nga hap ban ngeit, nga hap ban focus ïa kaei kaba nga kren. Bad ba U Blei u sngew ïa ngi. Haleluya. Ka long kaba bakla ban rwai ïaroh ïa U Blei. Nang leh aïu, nang leh aïu, nang leh aïu. Phi ïohi wat ha ïing mane ruh, kheiñ tad dor bha ïa U Blei. Teng teng ngi rah ïa ka mobile phone hapoh ïing mane. Katba u shakri jong U Trai nang kren, klong lang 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 lang. Ha ïing mane nga don. Sa call shibit mo. Ka dei ne em? Haleluya. Haleluya. Ko ba ïeit jong U Blei, ngi hap ban focus haba ngi don ha ka ïing jong U Blei. Mynta ba ïeit jong U Blei, phi shahshkor ruh focus ïa ka ktien, pynleit jingmut ïa ka ktien kaba nga kren. Amen. Oh, duwai hap pynleit jingmut mo. Oh, pan ïa katu hap ban pynleit jingmut, pynleit jingmut. Namar lym da phi pynleit jingmut, ka jingkwah jong u briew shibun te. Shiphang phi nang kren jingkyrkhu, shiphang pat la duwai ïa ka jingpynkhiah, dei ne em? Dei ne em? Shiphang Trai Jisu sngewbha kyrkhu ïa nga, kumta kumta, sngew jingdait hangne jingsuh, Trai pynkhiah noh ïa nga. Oh, sa shiphang Trai nga kwah ïa katu. Kata ka jingduwai random. Ka jingduwai thmur. Ka jingduwai ngi hap ban pynleit jingmut. Haleluya. Shu mutdur ba ïeit jong U Blei. Kane nga dei nga la mad ïa lade. Nga shah dmok mynsiem jong U Blei. Shiphang la pan ïa kaei, shiphang la pan ïa kaei, shiphang la duwai kaei. Trai, nga nang duwai, Trai, kyrkhu ïa ka ïing jong Bah Santi Pyrsad, kyrkhu ïa ki khun ki kti to, shiphang kumtu la pyrkhat, kyrkhu ïa Kong Etida, ka ïing ka sem. What? Num da. Nga dang duwai tang i Bah Deng, oh, i Bah Rit, ym pat da kut lut la duwai. Trai kyrkhu i Bah Na, khun Etida te. Jingmut la trei hangtai. What? Mynta khlem pat kut, wan phai ïa kajuh, ïa u juh u briew, ïa kajuh ka ïing, katno phuwat. Focus, pynleit jingmut. Haleluya. Haleluya. Nga ju duwai ïa ka ïing ka jong phi man ka step. Haleluya. Nga ju duwai ïa phi man ka step. Shuwa ba ngan thiah ruh nga ju duwai. Haleluya. Nga ju ïa pyntip beit sha U Blei ba ki angel jong U Trai kin ker ïa ka ïing ka sem jong phi. Haleluya. Ta ka daw pynleit jingmut haba phi duwai. O ka jingsngewbang ba pynleit jingmut haba phi duwai. Amen. Kam pra, don bun ki ong ba, ko pastor, ani nga duwai hynrei ka jingmut jong nga ka leit shata, ka leit shata. Namar balei? Ngi khlem la pynleit jingmut. Don ki ong pule Baibl ruh, pule te pule Baibl. Ka jingmut pat de ka la poi ha ïew ha hat, ka la poi ïing paralok ruh. Namar balei? Khlem pynleit jingmut ïa ka ktien ka jong U Trai. Peit shane ngan pyni ïa phi free and frank beit jong U Blei. Haba pule Baibl teng teng ngi leh kumne te. U Trai u long U Trai jong nga, to shong ha ka kti kamon. Kane ka kti ka la ïathuh ba ka la sakrai. Ka jingmut jong phi te, namar phi shan kumne. Phi dang pule hangto hynrei ka jingmut jong phi ka ong ba ka kti ka la thait weng noh, shan noh da kumne. Haleluya. Ta ka daw ba ïeit jong U Blei ngin sa sngewthuh kumno ïa ka ktien ka jong U Blei. By experience ïa kane. Amen. Ta ka daw nga ong phi haba phi duwai shong bha, relax ïa lade. Pule Baibl, ngan ong phi jai jai ka jingmut jingpyrkhat phi. Katba phi pule, ka rung beit ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Haleluya. Lym kumta u briew u sngew te, u don kine ki five senses jong u briew, sngew kumne, sngew kumta, sngew kumta. Ta ka daw nga ong phi ba ïeit jong U Blei haba ngi duwai pule Baibl, pynleit jingmut. Thoh ki dkhot ïa ka ktien jong U Trai pyni ïa phi. Kan dei kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Oh, haleluya. Pynleit jingmut ha kaba ngi duwai. Salm ka nambar kaba 34, dkhot kaba 15 haduh kaba 18. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai. Ka shithi banyngkong jong u Petros ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 12. Ka shithi banyngkong ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 5, dkhot 14 haduh kaba 15. Ngan pule tang ïa kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Trai hangne. Bad ba sa pule ma phi ïa kine kiba sah baroh ba nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw eh ïa ka jingim ka jong phi. Ko ki khun ka jong U Blei, teng teng ngi la duwai, ngi la kyrpad, hynrei ngi khlem la ïoh diang. Dei tang na ka daw ba ngi khlem tip ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa ka jingim ka jong ngi ba ngi dei ban leh ha kaba ngi wan ha khmat jong U Blei. To ngan pule na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis ka lynnong ba 5, dkhot ba 14 haduh kaba 15, kaba ong ïa kine ki kyntien. Te kane ka long kata ka jingsngew shaniah haba ngi don ha u, ba lada ngi pan ïa kaei kaei ruh katba kum ka mon jong u, u sngew ïa ngi. Te lada ngi tip skhem ba u sngew ïa ngi ïa kaei kaei ruh ba ngi da pan, ngi tip skhem keiñ ba ngi ïoh ïa kita ki jingpan ïa kiba ngi la pan na u. Ong ïaroh ïa U Trai. Une u Ïoannis u hikai ïa kane ka jingduwai. Lada phi duwai, phi kyrpad, phi pan, haba phi pynleit jingmut, phi sngewthuh u ai ïa ngi. Amen. Haleluya. Bad lada U Blei um ai ruh, phi la sngewthuh ïa kaei kaba phi pan. Ka don de teng teng ba phi duwai, phi la duwai thikna, hynrei phi sngewthuh ka dohnud ka phai beit wut. Dei? Ka khlem ïa mynjur re. Ki don bun kiba kum kita. Teng teng haba ngi ïa duwai, kiba pang, kiba shitom, haba ngi ïa duwai ïano ïano kumto. Dei? Don kita ki briew kiba shu ïalam jubor ki kmie ki kpa, dei? Ha jaka jingduwai kumto la ki bym don dohnud da lade em. Da duwai, da buh kti, da khñium sa kano kano ruh. Ka mynsiem ka la ïathuh lypa. Myntoi rim ne. Ka la phla lypa. Ka la ïathuh lypa ba myntoi rim ne. Hynrei da buh kti ïa kito kiba ïalam, ani da sngewhun, ni da sngewhun, da kruk, kruk, kruk. Namar balei? Ki da pdiang ba ki da ngeit. Peit ba ïeit jong U Blei, haba phi duwai, phi pynleit jingmut, phi sngewthuh beit ïa ka jingduwai kaba trei bad ka bym trei. Nga la ïathuh ma, kawei ka sngi leit duwai da i khun iba pang, la pang. pang, dang kut dang tang shtei ur te ar taïew Trai. Te pang te leit ba duwai. Te leit duwai ta, ta duwai, thikna, thikna kata ka jingduwai te phi, la duwai buh kti te i khun la duwai tymok tymok te jingpang. Mar ba poi nga ha ïing phone na ki mi pastor la khlad u khun. Nga khlem sngewthuh ïa ki por. Nga khlem pat sngewthuh ïa ka stand jong u. Ani la duwai suk sa thak kyrthak kata ka rukom duwai ka khlem da. Ka shu sat salaw te sngewthuh. Kam dei ka jingduwai kaba trei. Long ba ngi pat sngewthuh ïa ka stand jong u mynsiem te. Ha jingshisha u mynsiem u khuid long ba, donkam duwai ha la ri, sa ïap noh ne shibit. Oh, duwai, duwai. Oh, da bat kti sha sha te da buh kti uta u khun. Poi ha ïing, shiphang long la ïap. Aha. La long kumba leit duwai pynïap uta u khynnah. Sngewrem, sngewrem man ta ka jingsngewrem te phi. Mar kita ki dei ki paralok khot khnang ba dei briew jong U Blei. Ngam pat dei pastor ïa katu ka por. Khot khnang ba dei briew jong U Blei wan duwai. Ach, wan duwai ku ïap kylla da u khun. Ani dang leit ne ym leit sha sngi tep. Ani pyrkhat ta ka jingsngew lehraiñ ruh kat kata. Wan sngit sngit Soitan, me te mynlong re peit duwai briew ba im ïap kylla. Pynrem ba rem Soitan. Hynrei khadduh nga sngewthuh ba U Blei u la dep kren ïa nga ba une u khynnah un sa ïap. Hynrei nga ngam sngewthuh, lah palat ka shyntur. Duwai palat tu, sngewthuh shuh. Ta ka daw nga ong ïa phi ba ïeit jong U Blei haba duwai focus. Amen. Haleluya. Focus pynleit jingmut. Haba phi pynleit jingmut sngewthuh. Amen. Ka kti jong U Blei sngewthuh kruk. Une u shakri jong U Trai. U Reverend A. A. Allen. Mo? U duwai u briew ba don utu u mynsiem jingkyllut. Nga ong, nyngkong nga ong kumno une u briew jong U Blei u sngewthuh kumno. Buh kti kumne. O, kyrteng jong U Jisu mynsiem kyllut, leit. Pat mih re. O, mynsiem jingkyllut, mih. Ah, pat mih re. Shibit ong da shisien. Ha ka kyrteng U Jisu mynsiem jingkyllut, mih. Ah, la mih, la mih, la mih. Dei. Ah, la mih. Haleluya. Mar balei? Ka jingduwai focus. Pynleit jingmut. Amen. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi, ïa kane ka rukom duwai da kaba pynleit jingmut sa phi pyrshang ban tynjuh, da tynjuh ban ong phi, phin sa lap shisha. Amen. Haleluya. Teng teng phi shu duwai ruma rutit ka rukom duwai nang phi ka long kaba lehnoh ei. Duwai pynleit jingmut, focus ka jingmut jong ngi. Buh beit ha kane ka jaka kaba ngi duwai. Haba phi duwai ngan ong ïa phi, ka mynsiem ka mynjur te. Haleluya. Kan ïathuh ïa ngi. Amen. Men ha kane ka taïew nga thiah mynmiet. Ynda thiah mynmiet ngi la ïa thiah miet bha. Te ka bam ruh kam da ïa biang bha ka rukom ïa bam kumta tang ngi la shu ïa bam kumne kumtai kat ba tuk ba tan ïa biang ka rukom bam. Te nga thiah ha ka da ka miet kein. Kat ba nga thiah ka wan ka jingdap lyer te te. Nga ïohi ki snier la jong. Amen. Sei U Trai da ki snier, hana nga bat da, oh, ni la dap hangne hi. Nga ïohi da ki snier te phi at beit plung, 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 plung tu. Hana long beit nga jong beit te ki ñiut ki ñier hapoh te. Nga ïohi te beit te ki ñiut ki ñier. Stu. Nga ïohi ha kita hapoh jong uta u ki snier te. Hangna hangtu don tu thliew don thliew dmai te ba thliew thliew don ki lyer. Ong to mynsiem hapoh dohnud mar ha kata ka miet long ngam ïoh thiah slem, ong Mynsiem Bakhuid nga thiah noh namar ba lashai nga hap khie dang kloi nga duwai biang mar kata nga thiah noh te nga ïoh thiah da ka jingduwai. Phi tip ha kata ka miet. Te nga don ka wan dap lyer kumta, te nga ïohi ki snier u pynsei U Trai shabar kumtu. Hana nga sngewlynga nga sngewjynjar kumtu, ong U Trai, men ktah nangne, pret sangtai. Ha kata ka miet U Trai u ïalam u shim ïa ka kti jong nga, nga ïoh thiah. Ka pynpoi beit hangne, hana nga dung beit nga ïohi. Nga ïohi tu snier ba la wah U Trai hangne, hynrei nga ktah hangne. Ong dung nga dung nga da ïohi beit te ma mep ita i thliew ba at lyer te, ha tu snier ba buh U Trai ka snier jong nga. Nga dung to phi da prrrr, pra beit thui to lyer. Ko i bar i kyndit. Nga ong phah Mynsiem jong U Blei ban dung hangta hi nga khiah kynsan. Haleluya. Kata ka jingsuh. Amen. Nga ong pleng. Haba ngi duwai ngi shakri U Blei ngi pynleit jingmut, nga ong pleng U Blei jong ngi te ha ki por baroh u don. Haleluya. Haleluya. Ba ïa experience ba ïeit jong U Blei kane. Ta ka daw kaei kaba nga ju kren nga da mad da lade te ba ïeit jong U Blei. Ta ka daw ha kaba ngi duwai haba shuwa ba phin thiah ruh duwai. Phi ong ïa u mynsiem jong U Blei, Trai sa kyrsiew ïa nga lashai thik beit. Ym ju bakla. Phi la ju lap ne em ïa kane? Haleluya. Haba phi pynleit jingmut, phi la thiah miet phi donkam kyrkieh ban dei lashai, nga ju leh kane ong Mynsiem Bakhuid katto nga dei ban khie lashai. Sngewbha kyrsiew ïa nga. Shuwa katu ka por thik thak sa peit phi ba je khlem lait. Bad phi da eh ngar ki khmat ruh. Haleluya. Ta dei Mynsiem Bakhuid jong U Blei haba phi trei haba phi duwai pynleit jingmut. Da phi ju ong thiah jingthiah la thiah te. Trai lashai nga kwah khie dang step nga jingshisha pule Baibl duwai trei katu katu. Ym da em. Phi ong te kyrsiew lashai, phi dam ong ym da mo, lane phi lah mo, lashai nga la dei ban khie 5 baje lane 6 baje, ni ban trei katu ban duwai ym da der phi thiah jingthiah. Phi khie kren 7 baje. Ni ne em. Namar balei, khlem pynleit jingmut. Haleluya. Lada phi kwah khie kumta, khie dem khohsiew. Amen. Kren bha, duwai bha u Mynsiem jong U Blei. Ïathuh ïa kita ki jingeh jong phi kumba long. Amen. Kumba long nga ong phi u Mynsiem jong U Blei un kyrsiew beit thik ïa phi kumto. Haleluya. Haleluya. Khadduh ka duwai ngan pyni ïa phi kane ka point kaba. Kane ka point kaba saw, kumno ba ngin duwai ka jingduwai kaba dei biang ha khmat ka jong U Blei. Pyni ïa phi kane ka point kaba saw ba ngi ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw eh ka jingim ka jong ngi. Ha kaba ngi duwai. When you pray, ha kaba phi duwai, duwai da ka jingngeit, pray in faith. Ka jingduwai kaba ngi donkam palat ka long duwai da ka jingngeit naduh ka dohnud. Ong ma nga, duwai da ka jingngeit naduh ka dohnud. Peit ba ïeit jong U Blei, balei ba nga kren ïa kine, jingshisha kine ki jing ba nga kren, nga la kren bun sien tang ba ki rukom ban pyni nga ïa phi ki kham pher mynta. Balei ba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka rukom duwai kaba bakla, ba bun long ba ngi duwai hynrei ngi khlem ïoh diang namar balei, ka rukom duwai ka khlem dei. Peit shane. Ngi kyrpad ïa kano kano ka jingkyrpad lada ngim duwai naduh ka dohnud jong ka jingngeit ka khlem trei. Amen. To ngan ong biang ïa phi, namar ba ngi kren ïa uta uba ngi ngim ïohi te. Haleluya. Phi ïohi. Ngi rwai ïaroh ngi ïashad mynne mynta. Phi tip, phi ïohi. Phi ïohi ne em ba u kmen U Trai haba phi shad? He? Nga te nga ïohi. Nga te nga ïohi ha kaba kynja mynsiem. Lada nga shad te nga ïohi ba Trai, ais, te kynkhun. Ih, te kyn enjoy. Haleluya. Ha kaba kynja mynsiem ngi ïohi hynrei ha ki khmat doh ngin ym ïohi. Amen. Te ha kaba phi duwai, duwai da ka jingngeit da ka dohnud ka mut ba ngi focus pynleit jingmut hangtai kumba ong phi ka point kaba lai. Amen. Mynta nga duwai nga pyndonkam da ka jingngeit bad naduh ka dohnud. Peit shane balei, naduh ka dohnud bad ka shyntur. Ka jingduwai, ka jingïaroh, barabor ithuh ka rukom duwai, ka rukom ïalap, ka rukom kren kano kano ruh ithuh kaba mih na ka dohnud bad kaba mih na ka shyntur. Haleluya. Sngewthuh ïa kane. Teng teng kaba ngi duwai, ngi duwai beit tang na ka jingsngew briew, na ka jingïohi briew. Bad wat da ïam ruh ithuh. Peit shane, peit shane. Teng teng don ba pang, kiba ïing ba sem jong phi. Lane mano mano ki paralok. Phi duwai ïa utu u briew ba pang. Phi da jaw bad ïeit mut ïeit mat. Hynrei da wad ïa ka tynrai ka rukom duwai jong phi. Ong balei ba utu u ïam haduh ka ïeit mut ïeit mat. Phi da wad kam dei ka jingtrei u Mynsiem Bakhuid ka ktah kaei? Emotion. Phi da i ba la pang jur tu. Ai ni Trai sngewbha te pynkhiah ïa u ni Trai pynkhiah ïa u. Mo kumne ïathuh i mei. Mynne mo teng teng leh ïakren myllung tu ïanur ïanur. Ai ïam lang hana. Hynrei da wad em mo kam don jingmut ïa hi da ktah U Trai ngan ong ïa phi. Amen. Da ktah U Trai ngan ong ïa phi. Wow. Kyrhem hapoh ka dohnud jong phi. Haleluya. Ba ïeit jong U Blei, ngan ong ïa phi, haba phi duwai na ka doh ka dohnud, duwai na ka doh ban ngeit, Trai nga ngeit beit, ba ngan thiah nga ngeit beit, ba ngan ïoh nga ngeit beit, nga pynleit jingmut hangtai, nga duwai da ka jingngeit naduh ka dohnud. Bad haba phi amen, da phi ïoh ne phim ïoh ma kane ruh, ka mynsiem jong phi ka la phla ba phin sa ïoh. Haleluya. Haleluya. O ki khun ki jong U Blei, ngi ju leh ïa kane ba dei kong i ba. Ngi ju ïathuh, nga ju phla beit ïa ka jingngeit kaba ngi ngeit na ka dohnud. Jinglut kiba bun kaba ngi rung shane shatai. Oh, shibun. Hap ban leh da kumne kumtai, shibun ki jinglut. Ngi nang ong ba teng teng kumto, ngi ong, ka pisa ka leit, ka pisa ka wan, ka pisa ka leit. Teng teng haba sei, mynta jingdonkam blup. Ym don ei shuh. Oh, teng teng sngew, kumno mynta. Kong i ba jong ba, ka leit, ka wan, lai shah. Tip, shibit la wan ha ïing, ong to ngin duwai noh. Duwai kane ka miet da ka jingngeit, Trai lashai ka dei ban wan. Ka wan shah. Mano re mano. Amen. Mano re mano wan. Ngan ïathuh ïa phi da ka jingkmen. Ym lei lei re da ine i paralok iba sa peit ïa kane ka jingkren, ym lei lei. Ha kawei ka sngi to. Nga la ïathuh la ngam bakla shisien, la ïoh sha phi la klet. Kali ka la sniew. Kali jong ngi la sniew, tayar hap donkam thied, la pawnar ba chriang. Bad dien bad khmat. Ka la don jingthut ba bun, ban leit karkhana ruh. La leit ïathuh ong ding ba khalik, uta ruh hap change hanang katno, to 2000. Sa uto kano, 4000. To kano, 5000. Oh, tayar kano kawei, 3000. Oh, don pisa re. Phi tip, ngi ïa duwai ngi ong beit Trai, shu ki kam ba ngi shu ong beit Trai, ngi shakri ïa me. Haleluya. Ngi shakri me, ngin ym kwah long nongkhrong. Ngi shakri ïa me to. Ngi leit duwai kawei ka ïing, khot duwai kawei ka briew. Shu khot la khot kynsan. Amen. Khot la khot kynsan, leit duwai kawei ka briew. Mar ba leit duwai, oh, leit shong ïa duwai. Shibit mar shen mih. Eish, pastor. Phak. Envelope. Sngut sngut. Tip tang nga ma bad kong i ba kine para ïaleit lang tip tang. Te te la lait bai petrol. Khlem khmih, la lait bai petrol te de. Oh, ta. Da la dep ïa dih sha wan ïing sum saiñ tu plit. 25,000. Haleluya. Mar lashai. Leit noh. Shna noh ba kali jong ngi. Oh, shna noh ba. Oh, la ïoh pisa pastor. Oh, shna beit. Haleluya. God is a God of miracle. Haleluya. Amen. Haba phi duwai da ka jingngeit, ba ïeit jong U Blei, nga kren ïa phi kane by faith, bad ba nga da tip ba U Blei jong ngi u dei U Blei uba peit ïa ka dohnud ka jong ngi. Amen. Pan da ka jingngeit, U Blei u ai. Haleluya. Oh, Blei jong ngi long Blei ba khraw. Teng teng ki ju ong, oh, shu pynshit, ngam ju pynshit, ngam ju pynshit, bad leh, U Blei phin ïohi ka kti ka jong U Trai. Hynrei kaba eh ka long tip. Tang ba wan ong, ai lam kumba ai u pastor 25,000 bad ym pan tang katta. Teng teng ngi peit ïa U Blei da kum katu ka liang. Ma, da ïoh khiah uwei kumtu. Ai ïa nga ruh khiah ba kumba khiah ba hep kyrpang. Ym dei kumtu. Da kawei u leh U Blei. Haleluya. Amen. Blei jong ngi long U Blei ba khraw. Hynrei donkam beit haba ngi wan ha U Blei, haba ngi duwai, haba ngi kyrpad, ngi donkam ïa ka jingngeit. Amen. Naduh ka tyllong, ka sngewthuh naduh tyllong dohnud. Phi sngewthuh te ba ïeit jong U Blei ki jingduwai kiba lait stad, ba ki bym pat lait stad re ruh. Nga ngeit phi sngewthuh bha ïa kane. Don teng teng la duwai, Trai, oh, Trai, te bad sngewthuh ba kyrwuh hangne hi. Kumno te ki jingainguh jong kaiñ. Kyrwuh hangne ka khlem lait tang ne ka stad. Hynrei ki sngewthuh, phi sngewthuh ka por ba phi la pynleit jingmut, phi duwai naduh dohnud, sngew da phrut, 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 shatei beit. Haleluya. Phi da ïohi te ki jingduwai, phi ju don ruh kumtu haba phi duwai. Nga ki don ki jingduwai ba la sngewkhia palat, la pynleit jingmut ma, la shong khap ba duwai. Nga da ïohi te nga da shong te ka stad, te ka slep jong meeting tu. I beit bung, bung, shatei beit kum ki khnam ki te ki jingduwai. Haleluya. Amen. Bad haba phi la ïohi ki te ki jingduwai kiba kum kitu phin sa ïohi. Sa tang shiphang arphang ki result la ïoh. Amen. Haleluya. Ba ïeit jong U Blei ngi donkam palat ha kaba ngi duwai naduh ka dohnud. Baroh khoit da ka jingngeit, wat nym artatien. Wat nym ong tip da ïoh sih. Da phi don ïa kata ka jingduwai phin ym ïoh diang ei ei ruh em ha ka ktien ka jong U Trai. Amen. Te kane ka dei ka bynta na ka ktien jong U Blei, ba ïeit jong U Blei, ba phin sngewthuh ha ka rukom kaba ngi wan ha khmat jong U Blei, ha kaba ngi kyrpad, ha kaba ngi duwai. Ki dei ki saw tylli ki point kaba donkam eh ba ngin duwai.